Ha ka 3 tarik mynta u bnai Jylliew 2021, ka kynhun The Ultimate Legend Bikers Association ka la bteng ban ai jingïarap da ki marbam sha ka Dorbar Shnong Mawlai Mawroh ban ïarap ïa kito ki longïing kiba duna ka ïoh ka kot ha kum kane ka por ba ka sorkar ka dang bteng ïa ka jingkhang dam ban ïada na ka jingsaphriang jong une u khñiang jingpang COVID-19. Kane ka kynhun ka la aiti ïa kine ki marbam sha ki nongpynïaid shnong jong ka shnong Mawlai Mawroh bad kine ki nongpynïaid shnong kin sa sam ïa kine ki marbam sha kito ki longïing kiba duk ba kyrduh. Ha kane ka sngi u Rangbah Shnong ka Mawlai Mawroh u Bah Peter G Lamare u la pdiang sngewbha ïa kine ki marbam ba la ai da ka Tulba bad shuh shuh haba ïakren bad u Working President jong ka Tulba East Khasi Hills u Bah Bempherlang Lyndep u la ong ba lada ka sorkar ka dang bteng ïa ka jingkhang dam bad lada kim don kino kino ki lad jingïarap sha ki longïing kiba duk ba kyrduh kan poi pynban sha ka jingïap thngan ban kan sa mih ka jingtuh jingthiem lane ki kam sniew haba ym banse ban ïa kaba ïap thngan. Imlang sahlang mo, ngi ju bun bun tylli ki kam ngi ju leh, ngi ju leh ïarap. Te haba ka jia kumne ngi i ba ka sorkar ka la khot ïa kane ka lockdown kane ka por. Te bun ki la ïoh, bun ki shem jingeh ki briew khamtam kito kiba bylla saitjaiñ ne kiba bylla ino ino ki bynta long ki shu bylla mynmiet, ba shu bylla masi ba mynmiet. Te ngi kum ka seng ngi ngim lah ban shu peit ne ban shu sngap. Te da kawei ka jingmut kawei ka sur te ngi la ïa rai ban ïa don bynta lang ban kner lei te ngi ban ïarap sha ki. Lada ka sorkar ka dang ïai pdeng ïa kane ka lockdown kan buh jingeh nyngkong ïa ki nongbylla, ïa ki nongbylla sngi, ki driver taxi bad kumjuh ki nongbylla ïing, ki nongrep. Namar kane ka khang dam hooid ngi donkam eh ïa ka lockdown ban ïada ïa une u COVID. Hynrei ka sorkar ka dei ban peh phai khmat pat sha kum ki ïing kum kine kiba ngat kynduh jingeh. Namar haduh mynta ngim pat i kawei ruh ba ka sorkar kan ïarap na bynta kine ki longïing kiba don ki jingeh. Hooid ka la kular ba kan ïarap ïa kita ki khaw ration. Hynrei kumba haduh mynta kita ki khaw nga tharai kin bam kam ïahap hi, ki donkam hi ba kin mih ba kin trei mynta kata ki donkam ban bsa ïa ki khun ki kti. Ym ba ngin shu shong ha ïing ba ngin shu bam sa dang lada ngim don sah ma ngi ki kum ki seng ba kloi ban ïarap. Nga tharai ki briew ym slem shuh hi. Lada ka ïai long kumne kam slem shuh kan poi shuh katu ka thiem. Namar ka jingjynjar ka lah ban poi kano kano kaba long kham sniew. Te kumta ngi kyrpad ïa ka sorkar ba kan peit ban phai khmat lang sha kum kine ki longïing kiba ngat ha ka jingjynjar. Ym ba ngin shu ïa khang dam sah lane ba kan shu pynjynjar sah ïa u paidbah. Ngi sngewthuh ka sorkar ka leh kaba donkam eh. Hynrei te phai khmat lang kan sha kiba donkam ha kum kine ki por ba khang dam. Tang kumta.